Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ryngkat ka jingïatreilang jong ka sorkar India bad ka ri Germany ban ïarap ha ka liang jong ka jinglong jingman jong ka mariang bad ki jingkylla ha ka, kaba la tip ruh kum ka Climate Change Adaptation North Eastern Region. Ki nongthaiñ jaiñ Ryndia ka jylla mynta ka kynti ki la ïoh jingïarap sa ha kawei pat ka liang, kata da kawei pat ka thier thaiñ jaiñ lyngba ka buit thymmai ba la pynmih da u nong Germany uba la wan kyrpang sha kane ka jylla ban hikai ïa ki saw ngut ki mistri ban shna ïa ka. Ka jinghikai halor kane ka la long ha phyllaw treikam jong ka Deutsche Gesellschaft für Internationale Zusammenarbeit lane ka GIZ, kaba don ha Kleve Colony bad kaba la neh 10 sngi lynter. La ong ba kane ka kor thaiñ jaiñ ka lah ban pynmih haduh 12 mitar ki jaiñ ha ka shi sngi, kaba long palat arshah ban ïa kiwei ki kor thaiñ jaiñ kiba ju don. Bad ka long ruh kaba sting bad bym donkam bor bah haba trei ïa ka. Ïa kane ka kor thymmai ba la jer ka Flying Eight Loom la shna nyngkong eh da u Andreas Müller, u nongthaiñ jaiñ na ka nongbah Hamburg ha Germany, namar ba u la wad ïa ki lad ki lynti ban kham pynsuk ïa ka rukom thaiñ jaiñ Ryndia. Ha kajuh ka por, une u nongthaiñ jaiñ na Germany, u Andreas Müller, u la hikai ruh kumno ban shna ïa ka kor kyllaiñ ksai kaba la tip kum ka continuous warp, bad ban kham pynsuk ha ka jingkyllaiñ ïa ki ksai hashwa ban thaiñ ïa ki jaiñ. Ka advantage jong kane ka long ba marwei ngi lah ban leh warping da kane ka warping mill. Kato kawei ka warping drum pat kaba ngi leh sectional warping ba ngi ong. Kato ngi donkam briew arngut ei ban ngi leh beaming ei. Kane ba ngi lah ban leh marwei. Hadien ba la dep ïa ka jinghikai, la sam ruh ïa ki certificate sha ki saw ngut ki mistri kiba la wan sha hikai halor kane ka kam. Na ka liang jong nga, nga ai khublei ïa u sir uba la wan naduh Germany ban ai jinghikai ïa ngi ban shna ïa kane ka loom kaba ngim shym poi pyrkhat ba ngin ïoh kum kane ka jait kam. Te na ka liang jong nga, nga ai khublei ïa i ba i la hikai ïa ngi naduh ka rukom teh ksai haduh ban shna i bobbin, haduh ba i hikai nadong shadong hi kein.